Na kabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u Antor News. Kabenta ki nuki jingpentip advertisement ya trailang bat ngi da kaba pentip link ba u Antor News YouTube channel lembat ka website www.antornews.com. Ngila ru banchna video ya ki jingpentip jangpi phone ha un number khandai ar lai non nyo arsan arsao lani link ba ka email relangmedianetwork@gmail.com. Play pi baro kini kilongki khubor bam tagasngi. Wash Bishop Victor Lingdo ka Jilaniam ba Shillong ula play bat penkhamti ya ka parish temai ha Umtyrnga usop blay sedish marang kum uparish please bathamai mena kan rutrik uyayong ha Umtyrnga. Katay ka parish ka pasausan ha ka Jilaniam ba Shillong ka badan hakapun Meghalaya bat Assam ya ka bala sandur ha karukam ka bakirpang na margi paidbah. Kidai ki bala penkre ba ban pediange ka jingwan jong ka parish ya ka bala sakhi de ki hajar ngut ki paid ublay ki lewan shim benta. Kabalang Umtyrnga baru iskata ka hap parish bernihat kumba arfnrusnem bat ka ying bishop kala ibet ban ai parish. Hapdeng ka jing pernai jong ka beneng giling do reuniam shinrang bakantay kala yo bentay ka mas bakut ha ka bau Archbishop Victor Lingdo ya ka bau ladon lang u bishop senrop u benat lalu kentup yu usoblay Francis u parish priest ka bernihat parish. Original Superior ka Guwahati province jong ki padar Capuchin uladon lang usoblay Reni VP usoblay Theophilus Masar ubade ulingdo senrop ka Umtyngar banyarap yu parish priest. Ya ketika parish temai jong ka Umtynga lajir kateng A Lady of Miracles ha ka bau Archbishop Victor Lingdo ha bapli parish ha mau pedang ya ka bala penna da usok blay sedish marak kum unong syarai beningkong ban pej ban jengok ya ketika parish. Archbishop Victor Lingdo kum ukong sana ka mas bakut bala pli parish bat pen khamti ringkat ka pen kop bor kat kum ka ikhtiar jong ka an kenan jong ka balang ha ka ba Archbishop Victor ula pen bentai ka jing nek niam. Habapli ka parish temai u Archbishop ula aibor ha usok blay sedish marak ban kray juban lag ya ka jing pla jing jong ki apostle. Ka jingkular ban syakri ya upad ublay ka jingdo iit iki south do dong keduan nang ta layalam syaka ket jingpla ba ka jing ay usyabi jong ka parish ha unong syarai beningkong. Shu Archbishop Victor Lingdo haba aya usok blay sedish marang ya ka borjong kabalang ula ai ka jing batha yu bishop syndrome habakun jong ka jing IT ya ka jing pli parish u Archbishop Victor Lingdo ula ai ka dulir ya ka blashan muhod u Archbishop bat ka jing soy ki dulir ka jing pli parish ha Umtyrnga ka de ka jing kala jong ka por ba ka badon ka khanatang ha ka Jilaniam ba Shillong ha ka jing don jong ki parish priest na ki parish ba markhap kum ka bernihan khador jong ka Meghalaya bar Guwahati Archdiocese Assam. Ka parish Umtyrnga ka haban sunsyar ki absant likishnong ka nagrabil behanando di lalmati jolsim khanapara paham kanchu nongspung si timbogri tonganbari pelenggata pelinggata b maikhuli nongthamai garu umden Umtyrnga nongspung b mauyong yongkhuli.